Ka jingthmu jong ka sorkar jylla lyngba ka tnat suwari lane tourism ban rah bad pynkynriah noh ïa ki longkmie bad longkpa kiba im ja na ki jingdie mar mata ha madan bad harud surok ha Khyndailad. Khnang ban pynlong ïa kane ka jaka tang ban rkai suwari sharum shaneng bad ban pynbyrngia ïa ki paidbah da ki jingrwai bad jingtem bad ban khring ïa ki nongwan jngohkai pyrthei sha Meghalaya. La sngewthuh na ka liang jong ki nongdie madan kin sa pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar bad kin ym kynriah shi in shi ruh nangne. Ki la ong ba kane ka madan ka ai ja ïa ki khun ki kti jong ki. Lada rah ne pynkynriah shawei kin kyrngah bad kyntait mardor. Hynrei ki la ong ba lada ka sorkar ka tei da ka ïew ba paka ha them Ïew Mawlong kin leit shata. U Bah Paul Lyngdoh, Myntri Suwari, u la ong ba ha u bnai Jylliew ka sorkar kan pynkynriah noh ïa ki nongdie madan na Khyndailad sha kiwei pat ki jaka. Ka kyrteng jong nga Shin Thabah, nga dei ruh i General Secretary jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Te kaba pynsngew lyngngoh kata ka news kaba kren u Bah Paul, bad kaba sngew lyngngoh ruh ïa ngi ba u minister um shym la tip ïa ka aiñ jong ki nongdie madan. U shu kren ruh ha lyer ban weng ïa ki ban buh shata, lada u kwah ban tip ïa ka aiñ jong ki nongdie madan, balei um wan ïakynduh bad ngi, ngin batai ïa ka aiñ jong ki nongdie madan. Ngi khlem ïaleh, khlem ïa shong kulmar ban ong leh katba mon, kat ha jaka ba lait. La 78 tylli ki snem kiba ngi ïakhun, bad ka ïing shari ba don burom ruh ka la dep bthah ba ïa ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam noh kloi kloi ïa kane ka aiñ kaba ngi dawa ma ngi. Bad mynta ruh ka dang ïaid shait shait kine ki jingleh survey ki nongdie madan. Te kane ka aiñ kaba la bthah ka sorkar ban pyntreikam ruh ïa kaba mynta shipor ka dang dei tang ka provisional TVC. Ka TVC kaba pura ruh ngi dang ïa ap ba kin pyntreikam. Kaei kaei baroh khoit hap ban peit bniah, hap ban ba ong ba kata ka aiñ kaba ngi dawa ma ngi ka dei ka Regulation and Protection of Livelihood 2014 Act, kaba mut regulate ruh tang ba kaba dei ban don ruh kata ka protection. Bad u Paul Lyngdoh u ong ban weng ïa ki nongdie madan hapoh PB, kane lei ka dei ka natural market kaba la don da ki phew phew snem naduh mynshuwa, kumno yn weng. Bad kaei kaei kaba lah ban weng, ban peit jaka, ban pynkynriah ïa ki nongdie madan ruh ka dei beit tang ka TVC, tang ka Town Vending Committee kaba lah ban leh ei ei ïa ki nongdie madan. Kane ka message kaba ai u Paul ïa ki hapoh, ïa ki briew kaba pynlong pynkulmar ïa ki nongdie madan ban pynkynriah hana. Ka town committee. Ka Town Vending Committee em ngan batai nga ïa phi katkum ka aiñ kaba la batai shai na ka 100% ka mut 40% te kin dei beit ki nongkhmat ha ka TVC, kin dei beit ki nongdie madan. Bad ym dei tang ki nongdie madan re, ki don kiwei kiwei ruh, kiba pher ba pher kum ki shnong ki thaw, kum kiba dei na ka liang jong traffic, kiwei kiwei ki seng bhalang kiba ïatrei kam lang ruh ki don lang. Te ryngkat kata ka TVC kaba la dep form ngin ïakren lang kane ha ka Town Vending Committee ba hangno ba lah ban shong bad hangno bym lah ban shong, ngin ïa relocate lang. Ma u shimet um lah ban shu ong beit ba, oh, nga i khapngiah, nga i ei ei, ngin ïa weng, ngin ïa beh noh. Mynta lei tang ka survey ruh kim pat pyndep re. Kin ba nga ong ma nga, nga ban biang sa shisien ba la 78 tylli ki snem ïakhun ban pan ïa kane ka aiñ ban pyntreikam hangne ha jylla jong ngi. Bad ka ïing shari ba don burom ruh ka la dep bthah ïa ka sorkar ba ki dei ban pyntreikam noh kloi kloi. Ba ha kane ka aiñ ka don da ka jingkheiñ, ka don da ka holding capacity 2.5, ba ki don da ki jingkheiñ jingdiah ruh ba lada don kata lak ki nongshong shnong katno pat ki lah ban mih ha madan. Te ki dei ban don, dei ban leh kata ka in situ survey kaba bniah, ka license, ban ai license ïa ki nongdie madan ruh ka dei ban shai, kam dei ban ïaid peit liang, ban peit shiliang ïano ïano ruh. Te ngi la dep kren shai ruh ba ha kane ka aiñ ruh ki da ai ka license ruh ka dei ban long kaba khuid. Kawei ka longïing, kawei ka license, Te kiei kiei ban pynbha, ban pyntreikam, ban pyn nadong hadong ka rai em ka shong beit tang ka Town Vending Committee, tang ka TVC hi halor jong ki nongdie madan ban leh ei. Nga dei kyrteng jong nga dei Violin Pyrtuh. Nga long ruh ka dei ka president jong ka seng nongdie madan. Te kaba nyngkong nga kwah ba ngan pynsngew ha kane ka por namar ba nga ïohi mynnin ba na ka liang jong i Bah Paul Lyngdoh. Dei nga kyrpad ïa i ba ym dei than ba in ñiew beiñ, ym dei than ba in shu kwah beit tang ban kynriah ïa ki nongdie madan. Hynrei ka jingshisha em ngi lah biang bha te kumtei. Namar ngi khlem pynthut ïano ïano ruh, ka kali ruh ka ïaid, u briew ruh u ïaid. Hynrei i Bah Paul pat de i ong ba kin weng ïa ngi ba kin ai hangne hapoh MUDA. Long namar ka ïew kam don ïew, namar hangne la tip ba ngin hap siew ïa kata ka bai wai. Dei ki bun na pdeng jong ngi dei. Don ka sngi ka sngi tang ban buhani ruh ki khlem buhani re. Te nangta pat de kam niam hi ruh bad kam long hi ruh hangne ba ngin shong hangne hapoh MUDA namar kat ka jingong jong i. I ong kumne, i ong namar ba kin sa ai ïa kata ka jaka kaba kin ïoh pateng la pateng. Hynrei kata ka jingong jong i hooid ngi pdiang ngi sngewtynnat eh mo ba kin ai ïa kata ka jaka tang ba at least ban ong ban ai hangne hapoh parking hangne namar ka jingsngew hi ka jong ngi em kam sngew ïahap re. Namar peit hangne u nongdie madan uba bun kam long hangne. Bad kawei ruh hap siew ïa ka bai wai. Wat la ngi shong hangtei habar ruh ngim don ïew re kum ka ïew mynta u snem namar ka ïew ka la hiar ba palat. Te namar ba in ong ine ban kynriah ïa ngi hangne ngim treh. Bad ban ong ine ba kin i kwah hi kumba i jingkwah i Bah Paul i ong ba ban pynkylluid naduh na Khyndailad ha Umsohsun namar ban ki bun kine ki da ki 3000 tam ïa kita kine kiba tem ba put dei. Hynrei lada da i dei ba i peit bniah i bishar bniah em ki khun ki nongdie madan lei ki bun ha kiba nang ban tem ban put ban rwai ban siew ki bun ha. Ai lad ïa ki ruh kein namar lada long hi kumta namar khnang ba ki ruh kin ïoh ban kamai jakpoh da katu ka rwai. Ban ong na ba kin pdiang ïa ki briew kiba nabar kin wan rwai ban kynriah noh u nongdie madan ban pynitynnad ïa kane ka Khyndailad haduh Umsohsun. Ka mut ïa kata ngim pan nabar ruh kiba nangne ruh ki don hi, kiba nabar ruh ki don hi. Te tang ba long kata kein. Kawei namar ba i ong pat ma i long ba ki la bun kita ki nongtem at least ki khun ki nongdie madan ruh ki bun te kita kiba tem tang ba kim ïoh te ban shim bynta lang ruh. Hangtu ki don na pdeng jong ngi ruh. Mynha kane ki dang ïathuh hi ba ki kwah ïa kata ka ban don bynta ha katu ka tem ka put em. Kim ïoh lah. Te pyrkhat na kata kawei ka liang em ka sip ïa u slap ïa u kler ïa ka sngi. Te hynrei namar phi i kata ka jingong jong ki ba kin ai ïa ngi hangne hapoh MUDA. Ngi hap pyrkhat ïa kata ka bai wai kaba ngin siew katno shi bnai. Ngin pyrkhat namar ïoh lehse ngim lah ban siew. Ïoh namar ka ïew mynta kam don ïew. Ïoh ka heh ka bai wai ngim lah ban siew. Te lada ngim lah ban siew pat kin ong ïa ngi mih noh shaei pat de ngin leit. Bad sa kawei ruh em ngam tharai hi ruh ba kin lah kat da kane ka Meghalaya ka pyrthei duh kam duh jam. Mynta ngin mih ma ngi ngin wan hangne kin wan sa kiwei pat de ban shong hangto habar. Te kata ka daw ba ngi na ka liang jong ngi ngim treh da lei lei ruh ngim treh. Wat ong na ban ai ïa ngi hangne lada mynta kin ai noh kum katei ka ïew Mulong kin shna ïa ngi da ka mall hangto ba ka dei ka ïew. Ïoh lehse ngi leit ban ong ba kin thep ïa ngi na madan hangne. Wat da kine kiba la don lypa hangne ruh nga shait kylli namar ki ong ngim ju die jingdie ngim don ïew. Ba dei ni ba tang i jingkamai barit ka barit syntiew die kwai dong kim ïa don ïew. Long kata kawei phi te ba ngin leit lei ma ngi lei te nalor ngi lei ngi bun ha. Ym dei ba ong na tang khyndiat ki bun namar kane kaba halor ïoh lehse ka long da kam rung hangne halor kin hap hiar ki briew shapoh. Ym long re. Ka ban rung bad nongdie madan kum hangtei hapoh Punjabi Line. Lada ki shna hangto te ngin leit baroh khoit. Te ban ong hine tang hangne hapoh MUDA ngim leit. Te ka dukan pat ki bun te shaba. Kine dukan kiba heh ba heh pat ki don te shaba. Ka long kata phi. Namar ngi hi namar nga la shong dukan hangne ka mong lada ki 20 snem. 20 snem nga la don hangne. Namar ba mynshuwa lei kim da bun ki nongdie madan ha ki por ba nga dang wan shong nyngkong nyngkong ma nga. Kim pat bun ki nongdie madan kumba bun mynta. Hynrei wat kata ruh ha itu ki por mynshuwa ka ïew ka dang kham biang. Te mynta lei ka ïew ka duna. Kawei pynong lada ngi rung ngi shane ka mut itu ki dukan baheh baheh pat ki don. Te balei long ngi hangne te ngi ïap da ki ka ïew namar ki briew ki bun da ba ki thait ban rung shane shapoh. Tang jong ka PB ruh ka la poi haduh 600 tam. Tang jong ka PB. Ngi don ka jingthmu namar ïa kato lei ka jingthoh ngi la ai naduh mynshuwa. Ngi la ai la ka NOC, ngi ai jingthoh, ngi ai shithi namar ba ngi dawa beit ïa ka sorkar namar ba lada ka sorkar hi kan pynbiang ïa ngi ka jaka kum ban shna kum ki mall ïa ngim ym kyrngah ïa kata ka jingai jong ka sorkar, ngi pdiang hi. Tang ba wat la kata ruh lada ka shna ki dei ban shna beit ha ka jaka ba dei hi ka ïew. Ba dei ym dei ba kin shu shna kulmar kum ka NEIGRIHMS ne kum ka Mawroh ne. Ïa kata ngim ym leit. Ha hangno ba don ka ïew hangtai kin shna ïa ka mall ba ngin leit ma ngi. Ngim ym treh da lei lei ngim ym treh re. Namar ka jingong jong i Bah Paul dei namar ba ki nongdie madan ki bun ba ki la register bad ka sorkar bad ki la ithuh ruh ka sorkar ïa ngi dei. Ïa kata ruh kawei namar ngi baroh khoit ngi la submit ïa ki kyrteng jong ngi ki nongdie madan kat katno tylli katno ngut ki don ngi la submit lut. Namar ka sorkar ka ithuh ïa ngi. Te hynrei kim ong ne ba in ong ba ne ba ngin ai ïa ki da kaba kin shong ba kin ïoh pateng. Long kata te ngim ym pdiang re. Pdiang re kata namar kin long pateng habar ruh. Kam lei lei la.